ban baiting ka hagane ka perthai. President Jongka Seng Voice of the People's Party ubadairu Nongïalam Jongka Nongkrem uba Arden Miller besaimot ulas Sdang ya ka Jingshah Jingit ba Khlem bu por jong mene step kum kadak ka Jingpersha ya kabha thongkam thongjam hakmat Jongka Secretariat. Layasan ran lang ru ya daki Nongïalam bat kidkhot Jongka Seng BPP. Kene kekenhon ka syong hakmat jong ka phalor jong ka secretariat bat kilara ru ya ki jingtho hakabala dawa ban pule bne biang sa shisin ya kabha thongkam thongjam jong kene ke jilla uba basoy moj ularai ban penlong da ka Jingshah Jingit ba Khlem bu por hadin ba ka sarkar kala kentaj banyakren halor kabha thongkam thongjam ha ga jingelang jong ki seng san perthai baro ya kabala penlong dang shen ka roster akan ka por ka pemata ka Khlem tre ban pembek ka essential policy kumbalong haduk mata ka sarkar hi ka Khlem pat ai ling ba kanu ka jing pentip yangi ya ka ai ke bakilele ai ni ka jing dawa ka sini kumbalong hi kani ka jingi ka niya sarkar tak haduk ba ini yo ya ke jawab ka masyai ka sarkar Ki bang hakeleng gijaka jong kene keri kilas dang man